Kublai pi baro kini kilongki kubor bamdagasngi. Job Rangdajied FC ya ka Shillong Lajong FC ya ka jingele kai MSL Hamaukerwan. Ka jingele kai semi-final jong ka MSL Hamaukerwan hapreng ka Shillong Lajong FC persha ya ka Rangdajied FC kelapoi sya ka final ti. Hadin ka jingle kai bha jong ka Rangdajied FC kalala bantep laigul ya ka Shillong Lajong FC. Barkala penpoi sya ka jingya khat watla ka Shillong Lajong FC kala tamlupa laigul ha ka jingya khun ya ka first league hajawai. Ha ka jingya shoot final ti ka Rangdajied FC kala tam ya ka Shillong Lajong FC da laigul katba ka Shillong Lajong FC kala yo bantep tang argul. Barkani ka jingjob jong ka Rangdajied FC kala yo ban Rung sya ka final ka ban saya khun persya ya ka Kli Mauli FC ha Shillong. Ha ka jingele kai ba minta usamla trimiki yamurong ulayo ya ka khusna man of the match. Ha ka ni kasngi ya ka jingele kai semi-final jong ka MSL lawan bansaki de minister jong ka education ka jilla urakam isangma baru MLA ka mau kerwat ba Renington El Thongkhan.